Yero yutrai, ko kilong kapa, ko kilong kami. Ki kon samla kan tebet shenrang. Une ubelai bangi shekre. Utrai jong ki met bet ki mensem ki jonge. Uperkat na ka benta ka jong pi. Uperkat na ka benta ka jonga. Udon ka plan ye pi. Udon ka jing temu ye pi. Ka plan ka jong belai. Ka jing temu ka jong belai. Bo da kwa engi. Bon bu yengi. Haga khaber kabadap da ka jing sok kabadap da ka jing kemen kabadap tang da ka jing e haka hok haka jing khoi haka jing shisha kata ka da ka jing kwa ka jong blai pi mat jing sngosi pi don ka jing jar pi kendu jing e ka jing em jong pi na ong ye pi ha pi sham kum kata kam dei ublai balek ye kata ublai ukwa ban le ngai pi ye ka batam de ngi de ban sngaw ngo i ka jing ba jo blai ngi de ban ai ngo i ka jing et ka jo try ya nga lam nya pi nga long kum neru pat pi long kum neru da kata ka jing sngaw sen ai ka jo blai bat da kata ka jing isnai ka jo blai ka ba ngalong kum ne ka pi la ban long kum ne hapor hakipor baro ngi de ban sngaw ngo ngi de ban ai ngo yo try ubelai jongi ujis kres ubale bahai ngi uba i ngi uba don ren kat bat ngi uba sumar ngi uba care ngi uba da yang ayepi ngilang kumne kaburam in ai shublai baro kene kapor ngakwa ban ong ipi ngakwa ban yathu ipi ngawan shepi ki khon samla bat nye kendu ipi ki khon samla bat ka jingwan jonga shepi ki ko ki khon samla bat ka jingya kendu jonga ye pi ko ki kun samla ye ka bangan yo ban duai na ka banta ka jong pi ki mat jing duai ka bangan duai na menta jong pi ki kun samla na mar ki don ki kun samla ki ba phone ye nga bat ki ba pha duai ki ong ko ba to duai na menta ka jong ye ngila de ka por ban shiem yo lok la de ka por ka bangan shong kha la de ka por ka bangan jam hawai pat umau jam ban yat kum rang ba ban le kum ki rang ba la de ka por ka bangan te ka ying ka jonga duai lam na ka banta ka jonga ngong pi ka de ka por ka baganta ki mat jing duai ka bangan duai na manta jong pi ki kon samla ka long ba kum ne kum no ba pin yalang samla bat kum no pin shim yo briu kum no pin ya shong kha ngin duai na manta jong pi ublain ai pi ka jing song tho ublai un ai pi ka jing shampang ublai un ya rap ya pi ublain don ring khat bat pi ki kon samla hashwa kabangan duai na mata jong pi hashwa kabangan kersha ni pi ka jing duai hashwa bangan pendam ka jing duai na ka banta ka jong pi na pediang i pi ki kon samla naduk ki ken te bat shen rang bat naduk ki long kapa ki long kami de ka jing e ka jong try na pediang i fi haga kerteng ka baem bat ka badan bor ka jong try jing balong cheese crest na ai ku blai i pi yo wai poi baro jong ka ka por ka bakenta hashwa bangan duai ni mata jong pi ki kon samla nga kan tu i pi bat nga yo weri pi pelaj ka por ba koridor jong pi shim banta bat nga ka ka por ban snap ban shashkor ye ka jinga slok i balingkot jonga hapdeng jong pi hakani ka por ka bakenta kom ki khon samla kin men ki para ki ba eat how try cheese crest khon samla kan thai bat shen rang ka jingkan tu jonga bat ka jinga slok jonga hapdeng jong pi ki khon samla pe ka jinga shong kha ka de ka jingbu jong blai ublai ubu renti ba ubu bait ba ka jing shong kha ki jing bu jong blai ki long ki ba bha suda ublai ubu ishun rang bat ka baar ubu ye ka kantai u adam u kalina ublai ong ko try ka ai kane u try ong i kane ka de ba kalong kanong sumar jong me ye ka bangala shim na ka chingkrung jong me ngala thau bakan long kanong sumar ka jong me u adam u pediang ka im
bat usyim ya ka bakalong shisha kata kadai kanong sumar ong utrai te ko ki kun samlang shenrang bat kan thai pet nga ong pi kum ne ko ki samla shenrang hashwa ba pin shim ya ka breu ban shim ban ya shongkha ban shim bakan long kanong sumar jong pi hashwa pin shim ya ka breu wat shim da kata ka jing itemat ka khamat jong pi wat shim da kata ka jing perkhat jabing jong pi wat shim da kata ka jing kwa ka doknut jong pi hashwa pin shim ya ka breu ken mau pi dei ki jing thau jong blai pi dei ki jing pelong ki jong blai pi don utrai pi don u blai pi don u se pi don uta unong yalam uta de Jesus Christ hashwa pin shim ni ka breu duai kalina u blai pan ka jing shine u blai ong try kene ke breu ka bangamut ban shim banya shongkha hatu ka dainem ka singkrung jonga ka dainem try ka singkrung jonga ladau try ong ye pi u try pun shai pi u try pun singong thu ye pi ong ko khon jonga hai ka singkrung jong pi pediang ye kata shim ye kata hang ta don jingker ko hang ta don ka jingkeman hang ta don ka jingsok hang ta pinyo kata ka jinget ka badon original pakka ka jinget ka ba shisha pin syam hakata ka cingkrong ka jong pi bun ki breu ala dei ke porban syongkha ya ka ai itnat ka khamat jong ki shim ya kata ya ka ai ka baki perkhat ka jingmut jong ki kata ka jingkwa ka doknut jong ki shim ya kata ka wei kwa ban ong pi pikan mau ne em ka ai ki ba jiao Samson udai bru jong blai ka Delila ka dei ka ai lada ka cingkrong kam ya dei ka jingit ru kam don ka jingit ka ba shisha kam don ka jingit ka ba shisha don ka jingit ka ba arsap haba don ka jingit ka ba arsap pi inem ka Delila ka don ka jingit ka ba arsap yo lok la jam haba ka don ka jingit ka ba arsap pi ka ditat dori nganget na pedang jong pi pitip ye kata pitip ka history jong u Samson pitip ka history jong ka Delila pitip tengah kentu ye pi ki kentai ro go ki konsam la kentai hashwa pen shim yo breu shim tek yo ta uci ingkrung jong pi lada pim singau tu uci ingkrung jong an dei ne duai shajing idro pendama ke jing dua pan ke jubab no belai pan ke jing shine no belai pan no belai ke jubab pan no belai ke jing shine utrain ong ipi utrain pen shine pi ko khon jonga hai uchi ingkrong jong pi pediang nga ong ipi dari pi shim yo ta ubadai jong pi hang ta pin yo te kata ka jing shangya ka ba shisha hang ta pin yo te kata ka jing ek ka ba shisha hang ta pin syam te kata ka jing kemen ka jing sok pinialong kaju ka jing mot pinialong shimen sim hi pinialong kaju ka jing ek pin syam ka jing ek pila bantai ika ying ka jompi te bun ki breu ki shim de kata ka ba ka ai ba ka khamat jing ki itnat kishim ika ai ka baki kikwa ka do anut jong ki kishim ika breu no yo breu ubam dei cingkrung jong ki wei te mut ba kila pengkain je kata ka jingbu jong belai ka jing pen ya jam ti jong belai ka jing bor ti jong belai kim ya la tu i cingkrung jong ki wei ha ba shim ka cingkrung jong ki wei na ong ipi ha pi shim bam dei cingkrung jong pi ha pi shim cingkrung jong ki wei kam don ka jing e ka ba shisha kam don kata ka jing ya shangya don be tang ka jing kurmar jing mut don be tang ta kata ka donut bam don ka jing ngau shangya don be tang kata ka jing e ka ba arsap ka jing e ka ba arsap yo khon lai ngot saw ngot
Syai kupa ulap het. Syai ga kami omdon. Ka jingit ka ba arsap kim ju yanek. Deti ka daw. Hakane ka por ka bagenta. Ka jingkan tu jonga. But ka jingya wer jonga ipi. Hashwa pin shim ka breu. Hashwa pin shim yo breu. Shim na pendam shwa ka jing duai. Shim na bu shwa ka jing duai. Lada pimpat yo jing syai. Kita ki jing duai ke jongpi. Syak shitom, syak jing ian. Tela dau try ong ipi, hoi ko khon. Une de jongpi. Kene kene ke jongpi. Lalong ke Bali, lalong ke Bayong. Pediang, lalong bastat, lalong babieng. Pediang, lalong baduk, lalong baruspa. Pediang, ia kata, wat kentai. Ika jing bu bet ke jong belai. To yai renti. Bat to put renti. Ika jing bu bet ke jong belai. How pi shim ika lok jong pi. How pi shim yo lok jong pi. Shim de ka barai. Bat shim de ka bakut jing wat. Shim de ka bakawai ban bu ka thong. Ngan te ka ying jong ha. Bangan syakri yo try. Ringkat ka ying kasap. Ringkat kalok, ringkat ki kun ki kiti. Bangan eat yo try. Bangan syakri yo try. Jisin ba pila dep yathok. Ken mau tangga jing yap hi kebalak ban pania khalat. Wat pen keng. Ya ka ain ka jong belai. Wat ye lek persyak. Ya ka mon ka jong belai. Tangga jing yap kebalak ban pania khalat ya fi. Dia hakan ke por ke baganta. Ngaku wak bantuan yang minta jong pi kon samla. Ngaduk ke shenrang. Bat haduk ki kentai. Hakan ka jaga ka fidan. Shubu la de ka por pi. Pin shim yo breu. Shubu la de ka por pi. Pin shim ka breu. Hakan ka por. Syang jaga syang jong pi. Shim banta bat ngah ni ka por. Ngan kersyan pi ka jing duai. Ngan bu jing duai. Nak banta ka jong pi. Bo belai. Un ai ye pi. Un pen i ye pi. Kata ka cing krung jong pi. Bo belai. Un kedeu ye pi. Un pen syai ye pi. Ya uta us ingkrung jong pi. Ya kata ka ingkrung jong pi. Ngan duai na menta ka jong pi. Ha ka ni ka por ka baganta. Duai lang bat nga. Ha ka ni ka por. Ko ki kun samla. Pendam ki khmat jong pi. Penret ya la de. Syang hajika syang jong pi. Pet show jisu. Pensyak ki skor jong pi show jisu. Kemit show jisu. But up ka jing rap no jisu. Up ka jing shine no jisu. Ngap ka jing keren jong jisu. Pet ka jing kedeu ka jong jisu ka jing em jong pi. Baka dai ka no ka ta jing krong jong pi. Pet ka jing kedeu jong jisu ye pi. Ba uno utau jing krong jong pi. Ngan duai menta jong pi. Hakan ka por ke bakenta. Bot ni jing duai jong ha. Ang try jisu. Ngawana khmat jong me. Me thau yang ha. Me penlong yang ha. Ubreu. Try me tip yang ha. Me itu yang ha. Ngalong kum ni ka bangalong. Kumukun samla. Melabu ikanang sumar. Ko try. Mebu kata kanang sumar yang ha. Kata kaci ingkrung jong ha. Hang no kadon. To pen syai yang ha. To pen i yang ha. To kedeu no. To pen i kenduk no yang ha. Ngalak deh kapor. Kajing syong kha try. Kadi kajing bu jong me. To yarap yang ha jisu. To isnay nga jisu. Kabangan yo i. Ikata ka ingkrong jonga. Kabangan yo i. Ikata ka nang sumar jonga. Kabangan yo i. Ikata kamalabu ko try yang i shijur. Yarap jisu yang ha. Isnay jisu yang ha. Ngam kuwa ban shim.
Ching krong jong ki wai. Aku wak ban shem. Ke ching krong jong la jong. Ya rap Jisu ya nga. Isnai Jisu ya nga. Ngin duai na mata jong pi ki kan thai. Ki khon sam la kan thai. Buat ni jing duai jong nga. Untrai Jisu. Gawan akamat jong me. Ngapan red ya la de. Metip ya nga. Mi itu ya nga. Shisha ngalong. Kata kajing thau. Kajing pelong ke jong me. Kajing syong kha. Kajing bu renti. Kajing bu bet ke jong me. Ya rap Jisu ya nga. Isnai Jisu ya nga. Ban pen sya ya nga. Ban pen i ya nga. Ban kedeu ya nga. Udai uno uta uci ingkrom jong nga. Kabanga kawak ban syem. Kabanga kawak ban pediang. Tang uta. Umamela bu na kabantah ka jong nga. To ya rap Jisu. Pan ya syem yang i. Pan ya kendo yang i. Ikwa. Ngakwa shisha. Ban syem ya uta. Ya baka keti jom yang kemela tau. Ika baka keti jom yang. Mela sandur yang i. Baka keti jom yang. Mela pelong yang i. Shijur. Pan ya kendo yang i try. Pan ya kendo yang i abalay jong nga. Pan ya kendo Jisu yang i. Jisu ya rap yang nga. Kersyan Jisu yang nga. Bangan ombak kelalanti. Bangan yait bet. Bangan yait renti. Kat kum gajing bu bet ke jome. Kat kum memon. Kat kum metu. Kum tanga kawak ban em. Kum tanga kawak ban yait. Ya rap Jisu yang nga. Ngait me pediang na gajing duai juga. Kerteng Jisu. Pila ban syem bentah gani kapor. Hagajing duai syem ban syem jompi. Ngar ngan kersyani pi. Hagajing duai. Hagani kapor ke bekenta. Dong ini duai. Try Jisu ngawan nak khamat jomen. Nga duai ablay na kabanta gani ki konsam la ki shenrang ko troy. Me trip iki ablay jonga ko troy. Me ito iki ablay jonga. Me tip ko troy ka donut jonki. Me tip ka jingmot ka jonki ko troy. Nya ka bagi kwa ko troy. Nya ka bagi don ka jingtmo ko troy. Shisha ban yai bet ban imbet ban kogo ko troy. Nya ka kat kom ka jingbu baik kerenti jome ko Jisu. Ya rap eke ko troy. Isnaila me kia blay jonga. Ya ka bagi nambakla lenti ko troy. Shem me ka jingam ka jonki. Troy Jisu ya lam me ka lenti ka jonga. Ya lam me ko troy ka man ka jonga. Ya rap lem Jisu eke. Isnaila lem Jisu eke. Pen i ko troy ki ko Jisu me. Bakata ka nong sumar ka jonki. Badai shisha ka ka singkrong ka jonki. Badai shisha ko troy ka ta ka mela bo ne ka bantang ka jonki. Try ya rap lem. Pen shy eke. Pen syoto eke. Pen kini kendo eke. Pen ya sham eke blay jonga. Hallelujah. Oh blay jonga. Hallelujah. Nadok ikan payet kum ju try. Kin sham nyo do ingkrong jonki. Kin yo si sya blay jonga. Oh blay jonga. Hallelujah. To ya rap lem eke. To isnay lem eke blay jonga. Ay bor eke kopabe. Try penyesa eke kopabe. Try eke ay kumele penyesa. When I will bring penyekalat ko try. Kinlong sisya kita breu kopabe. Kiba yai. Bat kiba im. Kat kum kajing bu renti jome. Kat kum kajing bu baik ke jome kata kajing syongka. Ya rap eke ko try. Bakin ang bakalalenti. Try pen baik kajing em jongke. Try kersyan eke blay jonga. Langit na pediang na kajing duai jong iko try. Kertem Jisu ngipan. Amen. Yaro itry. Ko ki kun samla. Kan tebat syenrang. Ngala kersyan na kajing duai nang mata kajing pi. Tila ada pikwa syuk bangan duai mata kajing pi. Pila ban komen. Haga ke video. Lene pila ban phone. Ngaro ya bangan yo ban duai syuk. Nang mata kajing pi. Ublay jong kajing komen. Unlong lemban pi. Nang mata